ka janmit ka basok ka bakameni pi baro ni ai ngo yo blai mangi lio biang sai chisin pan yo sngai ka khobor chong o hagani ka por pan ni ai ngo yo blai ba ulari la sumari ula dal kerni ul kerkhoyingi ul pendap ya ka jingdon kam jangi hakini kisngi baro hapadeng kini kicing bengimat hapadeng kini kicing sitom bengimat pan ni ai ngo yo blai yo biang kum kini ka por pan yo sngai ya ka khobor chong o sai chisin ni padeng sngo bahai pi baro sha ka jing sha ka gospel short message sharing na rilan swear i day na kashnong madarting ni ai ko blai pi ba pi pelai ka por ka bakodor chong pi pan sngap ya ka khobor ni ai ko blai pi baro haga karteng ka bathiang tambat ka budan por chong Yesus Kristus haga ni ka por ha shwa pangin yo sngai ka khobor tongin sngap ya ka wei ka chingruai kumbangin penthali shwa iki do nu changi mangin penkantang ya lade pa ayu balai un krani lambagini ke sur chingruai lambagani ka khobor hagani ka por ka karteng ka chingruai ka bangan ruai ni ka por long burden are lifted at Calvary. Cast your care on Jesus today. Leave your worry and fear. Burdens are lifted at Calvary. Jesus is where. Lifted at Calvary, Calvary, Calvary. Burdens are lifted at Calvary. Jesus is where. Calvary, Calvary, burdens are lifted at Calvary. Jesus is where we need. Burdens are lifted at Jesus is where we need. Jesus is where we need. Ningkong nga ai ngu yu blay ngo ai nga kamet ka bakot ka bakhya bat nga ai ngu ru yu blay lingwa ka ni ka YouTube channel jong i Mr. Hachwami Kiwan bangala bansam shapi kindiat na tin ka jong blay lightly nga kwa bansam shapi ha kini ka por ka pamanta par hoot ka longken ka badan kamtam ka jing im ka jong ba ka jong pi narapidon kita lightly ai ngu yu blay bat lada phemdon kita lightly leno ai ka jinglong kristan ka jong ba ka jong pi kabaningkong kabadan kamtam ha ka jing em ka jonga bat ka jong pi ka long pan pring yo jisu kum unong pan em jong pi
Haus nem araja kan rio mayo sngo ningkong ya kata ka kenten ban pediang yo Jisu. Ino hikai jonga ikilianga mela pediang yo Jisu. Berkejubab ke jonga kolong he kumno hap pediang yo Jisu. Bat hap le kumno ban pediang yo Jisu. Le si yo don na pediang jong pi ki besngap halani kapol bat ki boong kum boong manga haus nem araja kan rio. He kumno hap pediang yo Jisu lani hap le kumno ban pediang yo Jisu. Ngan ong ye pi ba pim dan kam ban le ai ban pediang yo Jisu. Hende pi de ban su thu ba pi long ki nong pop. Berkesti upol se ki nong room ru ko ong ba kalenong ka ba lai ka dekat ka ba apulai. Namar baro ki le pop ba ladu le no ke borom ka jong uble. Baro ni le pop kamot nga bat ma pi ni le pop. Om don weiru ba ho. Baro ni le pop so sangai dai do ong baro. Berkesti upol ki nong room hi kan nong ka ban riu ka dekat ka ba apulai ko ong. Namar ka bai nong jong ka pop kalong ka jing yam. Nga bat ma pi ni le pop tikum ta ka bai nong jong ka ta ka pom kalong ka jing yam. Shubu la da nga bat ma pi ngin letre ning yo ken ye ka ta ka bai nong bat kalong ru ka pisa. Kum ta ru ha ka jing em ka jong yi ni le pop bat ka ta ka bai nong jong yi ken kalong ka jing yam. Handai ka jing ai ka jong uble kalong ka jing em pom jukut da u Jisu Kris bala syaya ba lor ka ding pana na ka benta ki pop kiring kang jonga ba ka jong pi. Haka gospel jong uyones ka lanong ka balai ka dekat bakan rio. Pensyam ba uble la it kata ye ka prathai. Ula ai ti no yo khon bala khamare ba u ru banget ya u urum jot chu andre unyo ye ka jing em pom jukut. Parlok ba it ngakwa ban pen kan mau ye pi ba uble u klem itanat yanga ba ye pi. Andre uble u it yanga ba ye pi. Uble lo it kata ba la ai ti no yo khon bala khamare. Ke ka banga ban ma pi ka dei ban le kalong ban pediang yo Jisu. Ngan ai pi ka wei ka nuksa bat hoit ken kalong sisa tang ka nuksa. Ua chua upar lok ba it jonga ha ka wei ka sngi upanyap bariu. Bat ka ain ka ong ba ya ua chua la dei ban cha set patong baro serta ka jing em ka jong u ngamar ba ula panyap bariu. Hendai ka ain du ka ong ba kala ya u ha chua ban mi no na tana patong tang lada u ha chua wala ban siu san paulang tang ba ka ying ka sem jong u ha chua bat u ha chua kim don san paulang ti kum ta u ha chua u hap ken ban sa no a patong baro serta ka jing im ka jong u ha ka wei ka singi ngalit kai shi ying jong u ha chua ki ya thu ya ke balaja ba u ha chua ula pan ya brio bat la dei ban cha set patok ya u baro serta ka jing im ka jong u hendai ru ya thu balada ngila ban siu san paulang ti kum ta ka an kan sha ya u ban mi no na tana patong habang ayo sngo ya kata kum uparlok ngasong si ngalai che ying ngasi ya ka pisa ka bangadon ngadi ya ka bait ya ka kali ka jonga bangayo ai san paulak hakti bangalet ban ai song nong bisar ban ngong shem kani ka pisa berpelat no ya uparlok ba ije jonga nan ong ya pi ke ka badon kam tam ya wa chua ka to ka por ka long ba ungen bat pediang ya ke ka jing ai ka jonga kanang bon yo mi na tana patong shubu la da wa chua omnget uhap king ban shong ha patong baro serta ka jing em ka jong u bat la da wa chua u nget bat pediang ya kata unyo ban mi ban ngatip hiru unwan ban dam ko seo hakmat jonga bat un jao ki umat bat ong kublei shibon rilan ngamla ban seo ke ka pila ai pangan ong hiru ya wa chua parlok ba jonga na siu san pholak ban palai ya pi na jing sha set patok namar banga ya pi tikum tangi baro ngila le pop bangila dei ban yap no ha ka pop na ba bangim nga ban siu ya kata ka ka bangila le henry ublei da ka jing ula pha yu khon bala khamarwe ban siu ki pop jonga bat jong pi halor ka ding phana bat la da bat ma pi ngi so thu shi sha ye ka ka jing ai ka jong ublei ngin dem ko siu ban jaw ki uman pengin ong kublei shi bon trai ngim la ban siu ye ka ba mila ai ka jing thrang ka jonga bat ka jing kwa ka jonga ka long ba baro ki bas ngap bat sha skor ye ka ni kin pediang ken yo utrai ponong penem Yesus Kristus
kebaar kebadan kam tam ha ka jing im ka jong ha bar ka jong phi ka long ka jing duai haba phi la padeng yu jisu wat ong ba phenom le pop shu lani ba uksoitan onum pen choi shu ye phi phenom poi par khat ba kumnu uksoitan on pen choi ye phi ngani thu ye phi ngayam haba nga le pop ngaduai yu ble nga pan ma mo nga ble rap yang nga anom la daladi adon kam ye me ble Peljuruai hiru ikani ke jingruai por bapidang kena soitan la te la khom yanga Jisu la pelat yanga ani thu ipi ngam song thu manshwa por bangadang kena kamut iu kata ka jingruai kamut iu bau soitan ute khom yanga par u Jisu u pelat yanga Henry kat badang he langsan nga song thu shisha badai soitan u bate u khom yanga badai tang u Jisu hiru bala ban pelat yanga ngidi ban ruai ya katu ka jing ruai soitan la te la khom yanga Jisu la pelat yanga phi ka kam jong soitan ka de ba untan yangi la dangin jan show blai ta ka daw ngi de ban duai man la ka sngi show blai what you Jisu ru sha pen shoi pen chama gospel Matthias kal nong ba sao ka dukhat ka paning kong ter Abaya u Jisu ru dang sha pan shoi yanga bar ya philei ngidi tang ki briu dang sha pan shoi ba takadaw ngidi ban duai oblei but baka jing duai ka jonga bar ka jong phi hiru kanom pan kala yo blei de la da nga ban phi ngin duai apan kala ken yanga bar ya phi kabalai kabadan kam tam ha ka jing im ka jonga bar ka jong phi ka long ban puli ya khtin ka jong oblei ka bible ngalong Kristan na do badang kha ngalet jing sing kina ngalet Sunday school ban ngayo sngo shibun ki jing thu khana na khtin ga jong blai ban ngam par ju puli hi dalati ye khtin ga jong blai Henry house nam arja khanrio ngala padiang yu Jisu kumunong pan im jonga ngasdang ban puli bible pat kasyempo yanga bangan banglane bangan song tenat ban puli bible hot ka bible kalong sisakin kaba ban song thu ye ka ne bangi puli bible ka don kam tang ka we kata kalong ka jing ko mu bangin ko mu man ka si bangin puli ye khtin ka jong blai pat ni de ru ban duai yo blai ban pan e ta jing song thu ba bangi puli ye khtin ka jong blai bat nga ju ong hiru ilade na do bangadang kha hadu usnam arja khat san ngam de Kristan naman ngampat pediang yu Jisu ngampat puli bible ngampat duai shisha hiru ya utrai nang panim janga Henry nadu usnam aja khan riu ngala pediang yu Jisu ngala puli bible bat ngala duai ngong yela di bangade Kristan tikum ta lada phi phempat pediang yu Jisu lada phempat puli bible balada phempat duai shisha ya utrai nang panim wat ong yela di papide Kristan Hoat kini lightly kilong gibadon kam haga jing em ka jonga par ka jong phi pan pediang yu Jisu pan duai par ban puli ye khtin ka jong blai kublai shibon na ka benta ka burom jong blai amen ki prolog pe e jonga ni ka por ngila po shi ka bakot jong ka ni ka por pat nga ngi scam pa phi mat Ika jingkerku lang bagato ka short message but ngai ku play pi bapi la kershani ni hagi jingduai jong pi pangilala ban pelong ika ni ka program pan ngi kerpat ipi bapin share lem skiwe bapin nang khot lem sho yaki prolog jong pi khnang bakiro kin ma de ka jingkerku pan ngi kerpat ipi ro bapin nang yai kershani hagi jingduai menang la ban penmi sho ya ke program baper ki badai ban yalap ika gospel jong Jesus Christ pada kini kapor ngai ko play ro ya i rilan ibla ai ka khobor pa ublai unang kerkhoi pi unang ai bor pi pa pinang la ban sakhi ka kerteng jongo hakleng slak jong ni ka perthai pan ngai ko play pi sa chisin baro pa pi la sha skor kini ka khobor to ublai ka jingsuk undan rangkat bat ngi un kerkhoi ngi un ri un sumar ngi haka jing im jangi paman kasngi un pendap ro ya ka jing don kam jangi paman kasngi haka ni kapor
ngin panwai no yang ini ke program cungi to ngin duai hakbawai no to ai bagajing ai jungu Jesus Christ kan dap yang kerahai patni kajing islok cuman sim bakhoi ai begini kilai hoi kini ai sa rengkat patni rengkat bat kirungit ki bero pendan prom ye meh kelen slak jon ke perthai nado menta chudok ki bom chukot ro amen khublai shibon thiasok ngin sai sempat hak next program belai nam tak buram jong amen